Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka seng United Democratic Party, UDP, ka la pynshai ba kam dei ka dkhot jong ka shatri National Democratic Alliance, NDA, bad kam don bynta ha ka NDA, hynrei ka leit sha ka jingïalang ha ka jingshah khot. Haba pynshai halor kane, u General Secretary ka UDP, u Dr. Jemino Mawthoh, mynhynnin ka sngi u la ong, kum u General Secretary jong ka UDP, nga kwah ban pynpaw hangne ba ngim ïadon bynta ei ruh em bad ka National Democratic Alliance, ngim dei ruh ka alliance jong ka NDA. U la ong ba ka jingshah khot jingïalang ïa ki seng trai ri ha ka NDA ha ki por ba la leit ka dei tang shisien ha ka shatri ka North East Democratic Alliance, NEDA, ban ïakren halor ki kam pynroi ha North East, la ong u General Secretary ka UDP. Ha kajuh ka por u la ong ba kum u nongkitkam ka party, u kwah ban pynshai ba ka nongrim jong ki seng riewlum ka ïapher bad ka nongrim jong ka NDA. Hynrei nga kwah ban pynshai hangne ba kam don kano kano ka synjuk ne alliance bad ka NDA, ka nongrim jong ki party riewlum ka ïapher bad ka nongrim jong ka NDA, la bynrap u Dr. Jemino Mawthoh. Lah ban kdew ba ka BJP ka la thew ïa ka NDA da kaba synrop lang ïa ki seng saiñ pyrthei kiba pyrshah ïa ka kynhun kaba ïalam ïa ka Congress, ka United Progressive Alliance, UPA, ha ki snem ba la leit. Bad ha thaiñ shatei lam mihngi ka la thaw ïa ka North East Democratic Alliance, NEDA.